Kajingwan theu wan wo iki jaka ki puta ki thain langpi daga sarkar Assam kadang yai biteng hadu kini gisngi badia kanela pentik naru daga seng Federation of Khasi Jantia and Garo People langpi area unit habaya keren shikilat pathai kubor uba serbilin lingdo presiden ke FKJGP langpi area unit ulong bakate jingle jong sarkar Assam kolongkum ke jingle don bor nomar klem ke jing mon lang jugi trai jaka bat ki paj ba nong shong shnong hakate ke thain Hakabay David kene kebenta nakaliang jong keseng kadawa nak sarkar jela bakade ban shimkiano mardor kanang ban numi kinu ki kenrum tengi ka FKJP langpi area unit idap da kajing sukya hakabay David kajing phat theo phawo jong ka sarkar Assam ye ki jaka ki puta ki badon hakathai langpi kene ka jing phat theo phawo kalong ka jingle kaba klem ka jing mon lane klem ka jing kwa jong ki trai jaka ki nong snong ki bedai hok ki trai muluk ki trai jaka jong ki to bi jaka tekene ka jingle mat ka jing phat theo bo jong ka Assam ya ki jaka ki puta klem ka mon klem ka jing kwa jong ki nong snong ka pen iya ka jingle don bor jong ka sarkar Assam ya ki pai bang nong snong hi barong kawe nagalan jong ni gasen ni kentu ya ka sarkar ba kade ban tukra hagbai de ba kine ki jingjia khnang ba kan wanra ya ka jingnya hadin habun